Ka Greta Solutions Training Academy ka bai tray ringkat pat ka Sarkar Meghalaya ka wan Rashpi ye ki free skills training bapher. Ki training ki bam dan kamban siu la ni yo ai. Ki jingmen toy ban yo na kani ka training ki long government certificate startup tools but placement. Ki jat courses ki badan hapo kani ka center ki long electrician, masonry, fast food, craft baker, bamboo furniture maker but kiway de. Scan ye ki form link ba u QR code le ni call menta ha uni un number nyo hunrio sao not khandai san nyo 7640957777. Mentag singi ki nong ilam shenong jong ka dorbar shenong Erpakon Haribhoi district hadin ka jingilang shenong henne ka step uba Michael Thongni ubri orang ba shenong baruba lam borlin kharshilot ubri secretary kila pentip ba ka dorbar shenong kala shim ya ka rai ban penlong da ka jingya yai ba ka ba jajai lane ka peace rally ha ka khanyo tarik ujemang arjar arpsau ka ba ha ka singi toding hapo ka shenong ya ka ba on sedang na dorbar hall ban lek sha RN Sharma hotel ban 15 yang pat ha dorbar hall nak bentak ke jingilang ban pensngo pat ban penbor ya ke sarkar lengba ke tanak polit ban penklanya ke jing doket ban ai ke jing pensaja ke batang yau Raju Rajbhar ubri bar jala bapniap yau ba kermen langdo nong lain namar ke jing bitar urang basinong ulasai ya ke dur jong Raju Rajbhar ban peni ba ya ke dur jong nong peniap breu kumba kalong hadu menta ke dor basinong Erpakon kamsha asyu ban peli ya ke RN Sharma hotel tak hadu bakan wan ke jing penbej bat bakan wan ke jing ekran namar ke jing le jong wei na ginong tre ke hotel ubalanot ban shim ya ke jingim jong utra shinong nagal yang ke jong ka dor bar shinong Erpakon ring bana kini ki pathai kubor ha ka bayde ban ke phang ka dor bar shinong Erpakon kala shong prakhan sani ba hybrid ban ke jing ja basosti ha Erpakon namar kata kada bersong Erpakon kapan penapai bang ba an penlong ya ka publik rally haka khatnyo tarik banai basan ajar besau kata ka sengi pale asdang nadu kapor shpo beje dikenal na kali yang ada bersong Erpakon ka khot bat yawer ya ki pai ban asu snong hibar ka we nadu ki khna ki barin ki khun samla ki long kimi long kapa ki sing ke bapher ki badan apa juga senang ki khana school ki kerpan ya ki nong senang ki ba dan apa ke senang hibar go bendan kan sim solem hakan ke sengi banyawan sakan ka public rally kalau ka ke basosi hak ba persngeo nama kapor hi kala jalan na kalyang jong kador barsnong ni soban panmap napi namar ba ke jingun kam kini kisngi dia kan kasngi ni panpana pai ba shapi bakan dan ka public rally ha kan nyau tarik so ha ba wan baro ba ni kerpat ro ba kinong snong baro umnei ban pep iwero kat ki badan ka mensim skolem ha ka wede bujing dia ka jing sha panyap dusmon jong u kermen langdo ha ka khat wei tarik sesejai nagalyang dor barsnong ka khot wer yaki khun samla jong kabri u hanyo terapi baro kawai bakin sabha bapin sabha banyawan shakan de kasngi khnang ba kadlong kasngi ka bajab hagib de kasngi makan de kasngi kalong kasngi ka ba ni kap de kajing lenga ba kajing pat donut hakam sim jangi hakbai de bat kajing shat niap jong wei no dukhot jong kinong snong jangi Bangladesh pendap hakini kisngi balik. Naik. Haju kapor mikot kisah balang. Haju kapor mikot berjawer, yaki NGO, yaki sang balang baper ki badan hapo jongka beriu hanyotrem bapin sabhavan yashim mentalang hakan kisngi. Kumta nagalyang jongka dor bersnong ni pensngeu ki patba nang snong hi barok kawai bapindan kamensim kaman kitkia ya kan neka or kabanasa te nagalyang jongi kapat sya kipi ba kandan ru kajeng pakhang snong kaba sipor kat brandan kan neka program hakabedai bajing ya dali jongi te kapor hi kande sipo beje
haka khatnyau tarik benabasan ara jar pusau Kadar bersnaya bukan kadar ni kecing sokya ke ba krau he na ta ki kecing dia ki bela dia ki kisni ki mar kata ni shemi ki senjam ban penlong ye ka public rally nam ta ki nong song snong baro ba kumjuru ki bilan ke mensim ban ai kecing kersan kecing solam kecing klat no u perdo prasnam bo song snong jongi Kini kesenjang kembali sim kolong bangin bor ke sorka bahkan lihat tengek ban perkengi ki hai ya ke bau unyo ya kecing besar hop nak benta jonghu baru haju upor kan long ru ke awareness nak benta baru ki khun khasi kiba dan ye ki non tribal ha ki snong ki tha ke jongki bakin long kin shemi kalat ba ka jingeda kan long ka ba khmat e ban ye ka ba ngin suma man gi so thu ba kum ka ba ngi la jia ngin ba dan kono ka jingeda ha ka be de bat ki ka jingdan ki barjala apo ka snong tha re ngi skam ba da kani ka ba ngin shemi kani ka senjam ngin penlong ka rali kan long ka awareness ba ngin ya da shwa ba kan jia ki ke kan mar ka tang kerpat ko mangili ason ro ba snong kerpat iki para marjan snong marjan thau kerpat iki seng bahlang baro ki badan apa ke beri nyutrap bat ya ki baro ki resimet ki badan ni ke mensim jing sngo khialam na ke benta ke jing klat no u kermen nang do bedai u para persnam jang kere khasi ke jongi ha ke jing syak penyak bian penyak dusman ha u new barjla uraju en magata na ke liang jong kedor barsnam ila penbenai ke tu tarik ke bang ilabu baturi ke por bangin sedang ini publik rally nak ying dor bar hall jong ke kan bangin poi ru haki jaka ke ba udan uba syak penyap bat hadu ke bangin benkut yang ha ke ying dor bar hall sian pa kana kadap da kecing ba donut ba cing thang wa tang na kadau jong bar jella ngila dumno ya wei ukun kasi ukun khara jongi badeiru dog snam jongi te aku aro ban pensngau hani ka por ba ka dor bar snam nang ne chakman kan sim ya kasenjam ban kemi benia ya ki barjala ki bawan apo snam wat nang ne sakmat ni sedang dak bakhan ra ya ki labor lesson ki trading lesson jongki ki ba lada ngilap ba kimdan ki kortisla mar ngin pen herkrap no ya ki bat ngin sim ro kasenjam ka teng haba ya de bat uni utrai no khat bala ya uni uraju te kan ka jing penbala jongi kamthau ya ki try dukan ki ba ai wai ndengi simbet hi issue hi ya uni unong penyabreu kenang ba kinong ki pa kinong sung ki sngotu namar ba hangning la pen i bangim kan ya kano ikran ba ja uni u uraju rashibha badai unong penyabreu ba penyap ya u kan men lengdo baleni haban pen i kan kador namar baro kinong sung ya uta uraju klam itu nyi la dan tidur nadu ba urang songkan ni kadur nyimdai bangi shon menta ni kadur ka bladan lupa nadu ba ulasa lagi bunuh sedam hangne te dena ka jingle kambuman jung ngim ban seng haban pen i shafi ka media dan pen tip saga bri hne trap si bra kawe te habede bat kan ka kam nyina ga yang kador barsnong yin le tang ba nang ne sakman yin pen herkrat yaki ni kimender ki wan shu shong buhai snong hathau haka tan jongi te daga buram ye sachi sen pat ni basngau ba ya kilok ki jor ki nok snong jongi ki ba paramrajan ko malakren ke malakhot la ya weri sekretari in kubure kata ini simbentalang haka ni kasngi haka khatnyau tarik kan ma sisen haka khatnyau tarik na basan ana jar arbusau haka por phabi sipho be jemen step haying da bahar darbar hall erpakon kublai shibun. The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeanecollege.edu.in.